Khublei phi ki paralok parajor baroh kiba ju kyrshan ïa kane ka channel jong nga ha man la ki por. Mynta ka sngi nga wanrah ïa phi kawei ka video na bynta kito ki paralok parajor ki bym don kam don jam, ba don ka kam kaba lait ha Ladrymbai, East Jaintia Hills District. Sngap ngan pule ïa kane ka notice. Donkam ïa kito ki briew ki bym don kam don jam. 15 ngut kynthei, san ngut ki shynrang, kiba la pass klas 10 shaneng. Ka rta kan dei naduh ka 18 snem haduh ka 25 snem. Ym donkam ïa phi ban invest hangne. Phi dei ban pynkhreh na ka bynta ka field work hapoh ka training. Ka training kan long haduh 5 ne 6 bnai. Ka jingsiew under training haduh 8000 ne haduh 15,000 commission. Hadien ba la dep training, 20,000 haduh 25,000 ka jingsiew. Ka por ba phin trei ka dei naduh ka 8 baje shiteng por mynstep haduh ka 5 baje shiteng por janmiet. Ka por ba phin phone naduh ka 10 baje por mynstep haduh ka 4 baje por janmiet. Phone mynta ha kine ki number: 8731053436, 873105.